Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Jaka Sankardev College la seng haka artarik unai luar house nem khat khandai spa ripoar. But haka tay kapor la Pynïar so Jaka College hapo ka jingpet bat ka Pynïar Jonga School ba Guwahati University. O principal ban nungkong Jonga College uday Dr. R.N. Upadhyaya haka basdang la seng Jaka nika college bakan long tangkum ka evening college khnang baki samla ki bawan na kilong yeng ki baduk kin yo ya kalat ban Pule menmien namar ba mensngi kilech ki kam ki jam jongki henry dang hadin sistem lala apat ban pelong saya ke day shift lani ban pelong kelas haga por mensngi ningkong small ban ong ai mu you play namar ba yo kini kalat ban rakhi ka diamond ke jubilee ke jam ka college. But ni penpau kecing semua berkerau ya baru ki principals ki nong hikai ki balayadan benta ngaduk ke basda jong kani ke college ke jong ni ki founding members jong kani ke college ki balakrai shitong ha pabayadai da kecing Pynïar cakmat ya kadika college kecing. Aku aban ong kendiat bah haka baningkong kadika college kedai tang ke evening college. Hadian sisnem kadika college namar kecing pun ki pawan dan shin admission di sedang no pada ya ka day shift section haka tu kopo house nem kat kendai sepang doa. Bagi ka affiliation pan la affiliate ikan college ka county university. Ban hadin nang tapan house nam nyu kuar ka state ke jongi ka yo ela ka jong ka jela ka pura di bat hak tu por yo ru ya ka university North Eastern Hill University. Bat hak tu por la affiliate apa ya ka Sankardev College. Jaka North Eastern Hill University. House nem siajar khandai spa nyupuar ngila yo la ka jong ka jela ka Meghalaya. Dei hau news nem bangila yo ru ya ka North Eastern Hill University hanong ba Shillong. Uni udai ujo usnem ba ka college ru kala kenjo siau maumer jong ka jingyai denti ka ba ship house nem. But dei hau ne hi usnem bala Pynïar so no ya ka college bat ka nehu. Kat kum kajing ya jong kapor bat kajing bon jong ki samla Pule lahap pan penhe bat ban Pynïar ya ka college bat menta kadon ya ka building ka basau mala ka ba kentup ya ka administrative office ki classroom ki science laboratories ka staff room ka conference room nalor ki departmental room bat ki departmental libraries house nem arajar khatlai la tay pendep ya ka first annex ka badon ya ka indoor sports hall bat ki classroom ka college ka don ru ya ka women's hostel lani ka Jaka sa ki samla Pule kentei ka balashna house nem arajar khatsao house nem arajar khatnyo la tay ya ka second annex ba penlong ya ki certificate courses bat ki vocational courses nalor ki jing ai jing hikai ha ka Pule puthi ka college ka pensluru ya ki samla Pule jongka daga ba ailat bakin pentibit yaladi hagi benta ba pair kum ka preparation and marketing of indigenous food products computer and learning German nalor ki weipat ka pensluru ya ki samla Pule bakin yadon benta haka NCC ne NSS
Nalor kini ka college kadon ya ka e-learning portal, digital notice board, SMS management information system, e-governance, smart classroom, but ki language lab. Haka artarik unay lor arhajar artway ka college kala Plie ya ka Jingshakri ya ka Jingdap Nrio posnem jongka lani ka Diamond Jubilee. But haka ni kasni u MLA ka 19th South Shillong constituency, but u minister ka Sarkar Jala u ba Sanbor Shulai u lalong u Kongsan harangkat ka Jingedon lang jong u additional chief secretary ka Sarkar Jala haka to ko por u ba DP walang kumu sembot Kongsan but ki weipat ki kenrem ki lendan ki bala shakhot ngobha. Haka ni ka Jingshakri ka ba shisnem lenter ka college kala penlong bon ki program kum ka jingye kop hagi rensan baper ka balawan bani shimentalang daki samla Pule na ki weipat ki school but college ki rensan ye merjingmut ki rensan ye tainia but ki weipat ki program bala penyat daka community outreach program jongka college. Lapanha perdano ya ka Jingshakri ya ka Diamond Jubilee haga artarik unailor arajar arpuar hapdeng ka ipo iping kabalawan bansaki daw menteri ketenat Pule putih gejela uba lakmen remboi lambat ki weipat ki kenrem gilendan ki bala syakhot ngobha. Hagani gasngi la Plie yang PG block South Wing auditorium bat ka lift. Ngadap daga jengkemen ka bakrau bah ka arterik nilayo ban rakhi ya kani ka Diamond Jubilee ka jongi ngi la jam syaka lenti ya ka bahnreu posnem kini ki snem ki bajrong ban hakum kani ka jingya lenti ni aingo yo play bangi la yo apat ya kalat ban Plie ya kani ka auditorium nang ta pade kita ki PG classroom ka lift kitu kidai ki facilities na kabenta kani ka college ka jongi ila ang note bala kumno kum ka institution ni di bandon ka auditorium tingi penpau ki jing sungu ka bakrau ya ka rusa sel jong kani ka state government ka jongi namar niyo ka partial fund na po rusa bantai ya ka tai ka auditorium nang ta kini ki PG classrooms niyo na karusafan bat kani ka lift ka bala Plie da i education minister ima lakmen remboi hakato kasi kini kidai ki rusa scheme ki bangiyo tingi penpau ki jing songo ya ka rusa sel jong ka government jongi ki bala ai ngi kani ka scheme. Kat banang mi kisngi kani ka college kalanang kieu syaprang bat ka bak hamsngu tenat kalong ba haus nem baka rakye ya ka Diamond Jubilee kala yoro ban Plie sa artili ki courses kata ka MA ha ka Khasi bat ka teaching English to speakers of other languages lane ka Tesol ba pin tip khamba syapang kita ki course dongin ya ngap mentai ka jingkren jongi but i principal jong Sankardev College i Dr. Eureka FP Lindop. Sungkuman baka university ka jongi kala ai yangi ya ka affiliation ka provisional affiliation pangin sedang ya kani ka Khasi MA Khasi but ka provisional affiliation pangin sedang ya kani ka MA Tesol kani ka MA Tesol kalong ka professional course ngala ban om ti ngangai scam baki babun ki kena kinyo ya kalat ban Pule kini ki artli ki courses dan lesi ki kena ki ba angnot ban yo ban long kinong hikai ha kani ka English foreign language kila ban wan ban join ya ka Tesol program hapo ka college ka jongi makani ri professional te kani kan Plie ki ya kalat ba kin yo ban long ki EFL instructor ban long EFL instructor kamut ki hab ban pass MA Tesol te ngakot ngayawer kinu ki kena ki ba
don kata ka jing temu kila ban wan ban apply syakani ka college ka jongi but ka qualification kalong kila ban pas kanu ka degree ha kanu ka discipline kila bandai ki pas BSc physics BSc chemistry lani kila bandai ki pas BA English lani ki BA Pol Science laki don ke jing temu bakin late ya ke MA Tesol kila ban apply dikata ke dei ka wei ka lat ka bangi so komen kala long nok man ong nok kadak jong ke jing le komen ke jongi da ka bangi yo ban lon sikini ki early ki courses ha kane ka jubilee year ke jongi te kinong hikai nang ta kani ka team ke jongi ke bangi don khamtam IQAC coordinator i ba man bor warjri ringkat ke team ke jongi kila trei shitom ha ban yo ban pen urlong ya kani ka course Tesol nang ta kinong hikai ki jongi ki badon hapo ka Khasi department ha ka English department kiru kileshim bentah shitrhem pat ki ki department ki balik sing anam la banjer ka tenglot da kani ka por kiru kileshim bentah ban kumno bangin la ban poi syakata ka thong ba ngin yo ban sedang sekiwei pat ki kos namar ka jing temu ka jongi hi kalong ba ngin Pynïar ke ya kata ka yeng jan ke jongi ngin yo ban ai ke Jingshakri ya kini ki khun ki jongi ki badan ha kani ka ri kani ka state ke jongi namar kamdei ka basuk iki samla Pule bakin lek syabar na la ka state kakta ya ka jinglut jingsep kakta ru ya ki babun ki bentah de halor kani kanong rimba ngiongin ya persyang baik ni persyang baik bat nginget scam da ka jing ya trei shitom jong baro ngin poi syakathong bat ngi angnut ba kini ki kena ki jongi kin yo ban pentebit ya ladi bat kan yarap ru ya ki namar ha ka tourism sector ka Tesol kalong ka badon kam ha ka dei ka wei na ki ngala ban ong ka wei na ki tul ki ban yarap ye ki kumno bakin keren pareng ba kumno bakin atrak ki tourist kumno bakin ha kata karukwam te bat kitu ki bapas le ki kwa ban long ki instructor ki yo ye kani kalat ban le long kitu ki EFL instructor la de ki pas ye ka Tesol te ka ju ye ka tien la jong ma tien Khasi tien jongi ka don kamba ki babuan ki baladap ya ka honors ha ka Khasi teng la de ki myo asid ha po ni hu ki la syong no haye tingi ngi ong lada ngila don kinong hikai ki blalong qualified bakin hikai te ngin Plie kan kalat iki bakiru kin yo pan Pule la ka jong ka tien ban pendap hadu master degree pat kan long ka jing mentoy ya ka jai don riau ka jong shining bright, sunshine to starlight.